U Presiden ke NPP hajela u badairu u sembot menteri rangba u bak perston tensong ulaong ka jingben kiwe kiseng stan perthai ya ka NPP halor ka jingkersan ka BJP hakane ke election MP kam dei show ka baphala namar kini kiseng na kapor sa kapor ki juben bat kentho ya kaseng bat kawairu ngi jui baki seng san perthai ki jukersan ya kano kaseng ladakim pening kertong uni onong elam ulai nuk saru bawat kinong elam ka TMC dang shen kila penmena ban kersan ya ka VPP hakane ke election MP na Shillong uba perston ula benrap da ka baong syukuno ya ka NPP kade ka BJP bat ka BJP kade NPP kalong ka babakla namar haba kersan kamut ba kanongrem ba keriti trikam kan kelano uai nuksa bawat ka TMC ru kakersan ya ka VPP Hashlong Henry Hagaro Hills ka TMC kay kunhi ya ka election MP Pi aga jing sya keno jongi kum da parti NPP ba ka NPP ka dei ka BJP ka dei BJP ka dei NPP kan ni kam dei syuk ka bakla kan ni kala jia mentala bun tulikisnet bat pi kan mau bahan adu ajar kat prau por bangia sedang ban khirasong ka parti NPP jongi bun ba ke jing penting ke jing pesmi ke baki ong ba wat thep sa ka NPP namar ba ka NPP mo ka BJP anda kila job kini kham tam lagi yo pan sinsya ri ka sarkar kin kham wat ke jing maniru kin numsya ban long ke jing mani blake ka ba long free la ne ka ba khoi la ne ka ba long bek ka hok jom baro kat kum ka jingai kat kum ka bon joki te kata ka dei ka ba ka allegation ha to por te reng ong pi la de pi pai ya ka ka ba chia uble ubusta namar bele ba hadin bang iyo sisya penban ban sensar ajar katra hadu u ajar arpulai ngakwa ban keli ya kitu kono hatu don mo kapor ba parti NPP ha ka jo apok jeng lam ke NPP ka sarkar bandon kata ke restriction le ke jing khang le ke jing penwit ke jing pentut ya ke jing manible mangi ngiyeng ha kanong rim kum ka parti NPP bang ngiyeng kanong rim bat kanong rim jong iklong bangin ya da ya kirit pai batru bang ngikwa ban pene ban pensa ialah ka jong ka riti ke dustur ke jingai ka niam gurukom kat ka badai bangit pene bangin persa te menta ka ketiru ngayui ka reaction ka bami ka jingkeli ki babon balang kolong ba menta ki ong hana kanang pau susu ba ka NPP ka mot ka BJP ka mot NPP hana namar ba ka high command jo ka party BJP mensisngi ki declare ban kersan ya ka NPP habro arteli kineki konsensi ka we ka tura bat kam ar ka Shillong parliamentary solusi nakalian jongi kinong ilam jong ka parti ha state kham tam manga kumo presiden ngakwa pan ong tang hui ni pediang sngo ba ya kane ka jing wan jong ki ban support ya ki candidate jong ka parti NPP ka bom don ru ka jing bu kendon hang do bat nga ham tam ngani thu phi ngi kinong ilam na ka state ngida lengo namar bang ngiru ngimpoi perkat namar kiru kila apply ticket bat pilai hiru kinong apply tiket piong haturar baju piong hangai sulong aju kidon sangut ke aspiran ki bukwa manele te ngiru ngina perkat ba lakum nuru ka BJP kan helebe te reng ong epi katangi hakijing start joki ngala si kijing perkat jong ka high command kalau ke babatam ba daka ba kerjaan kan PP nama kan PP kan don haka NDA te kum kalong kaju kurkom kum bangingi kerjaan hakiwe North East mau pi piong hamanipur ni kerjaan ni KMNF hapo nagalan mentangi kerjaan ya ka parti jong uriu bat kita ru ki haplang hapo ka NDA tingim dei ban sutu baklai kata kamut pat ban ong bagi kerjaan ya ka NDA ba pin ong baka constitution kon nong rim ka bangi la thau ya ka parti bangin penklet la dingin wen no ya ka kan ni kanong rim jongi kan ni kemutu jongi kan ni ka agenda jong ka parti NPP kalong ban yada ban penne ban pensa ya ka riti ya ka dustur ya ka diam ya ka rukong naduk ke jing maniblay jong kirit pa jongi untang habe kata
rei hapo rin dia berkoi ngin yada bat ngiyeng scam halor jong kata kadong tin na kata kadaw ngakwa ban pensai ni ba katu ke jingkono ka jingkono ban ong ba ka NPP ka de BJP ka long NPP kata ka long ka bong lalong bat kani ka juan jia hisin sansnem hagi por election la da pi ong ka action MP pi ong ka election MLA la de election MDC kani ka juan na ka por ka bang kerpat ka long ba ki pai ba no thebut kim dei ban pensong nong rim la ni ban sungai ya ki ba kum ki ni jan jingkono ki ba mi tang hagi por election ngakren ya kani hapo north east bat hakarin dia berkoi ba ka judon kane ka jing ya ka jing support uwei tang makam judon ru ka condition te kalong kumju lengi phai ka state jong ru ngan yu thu ipi ka state jong hi menta POE badon ka to ne tli ki constituency ka ba ki leader jong ki parti kum ka TMC ka declare ki ong ba mentangi ka syan yu PPP direct ki kren medal basai to menta hantai pada hapo Garo Hills ka TMC ki le to UBPP tu undon chate kerja ni kai ta sebut undon te sukun no tang ta ten ngai ngong pi la de pi ong ni ya ka bahapo ka state ru pi ong kanu kono ka parti haba kampedian kandidat ka bobot kladon be kanu ro kono ka ba kin ong ngin kersan sata te kamut pat ban ong ko mong pi ba kita di parti ki bekerjaan bah kin lek penkelano yo ke constitution jo ke parti jo kiwe lane kita ki mong persiang bah kin la ban penkelan yo ke constitution jo ke parti jong no kane kaisa bat kan ya kumta ha ki sden ha ki por ki bandang wan ter klem da penkela ya ki nongrip jong kituki political party